Haka khat sau tarik nai wing ke nong yalam ka senjuk Seng Longkmie nong New Nongstoiñ ringkat ke jinya terelang bat ka kanhon paharas nong hadien baki la yo ke jing tip bati kena baki don ki nong Kyiad Phareng hapo ka snong kila penlongi ke jing pen up shrip hapo yo Nongstoiñ haka baki la yo ban bat ya uwei ubadi Kyiad Phareng bat haka jing let kan raya ke yingsa jong u kila yo ban Kurup haduk prasenduk ka Kyiad Phareng ka basyong dor palat sanpo hajar tingka hadien bala yo ban Kurup la penlongi ke jing tokit ya utei unong Kyi bat lara no ya barok ka Kyiad sha office jong ka snong kumta menta ka sngi kinong yalam ka Seng Longkmie kila let Theh no ka Kyiad barok ka ba kila yo ban Kurup ha ka tika sngi ka kong har sentiu presiden ka Seng Longkmie habaya keren bat unong tho khobor kalau ong ba uti unong Kyiad udei bala syak kemteng haki VDP henrei uyale persya na kapor sya kapor kalau ong ru ba ka Seng Longkmie bat ka kenhon pahras nong kan om syong that ban khenrai kinong Kyiad Phareng bat ya kinong drop bat lada kalap kam ban se ban IT haki bor penyat snong bat ki bor ka an bakin le ya ka badan kam Ni là dọ Kurup ya kini Kyiad na kani ka snong ka jongi na New Nongstoiñ mena ka khat sau tarik banai ba khat wei ara jarat pulai ni la yo ban Kurup na ka wei ka yeng ka badi Kyiad ha ka snong ka jongi hang te ha ka dong Mawphor labun sien ini I ba iju yale pasya ya ka snong bat ni la jumaham ya u labun sien rei udang ya yale pasya dum tat si ini tepat ya u ba un sange no ya kene ka jing Kyiad Phareng bat ni la ong ya u balada la ban sange ngen ai ki no sya ka dor pas no ha ka jing terekam ka jungi kum ki Seng Longkmie ni da ngenom chok thaj ni yai trei man ka por lang ba kini Kyiad kin om man ban Kyiad Phareng hapo kene ka snong ka jungi bat ha kene ka dong ka phang ka jungi